Hadien ka jingbom jong ka Amerika ïa ka Iran, pynbud pat sa ka Israel bad bom ïa ka Iran. Katkum ka jingïathuh jong ki khubor, ka Amerika ka dang kyrwit ïa ka Iran halor jong ka jingbom ka Iran ïa ki paralok jong ka Amerika kiba dei hapoh West Asia lane Middle East. Bad hadien ka jingshah bom ha ka Amerika, pynbud pat sa ka Israel. Ki shipai jong ka Israel lyngba ki drone, missile khlaiñ bor ki la kyrwit ïa ka Tehran. Hapoh Tehran, ki shipai jong ka Israel ki la bom ïa kawei ka international airport. Bad halor katei ka jingbom jong ka Israel ïa ka international airport jong ka Iran hapoh Tehran, pthei ki tang thep umphniang hapoh katei ka airport. Bad katkum ka jingïathuh jong ki reports, la ong kawei ka aeroplane kaba don hapoh katei ka airport ka la pra phum ha ki bom jong ka Israel bad kumjuh ruh ha ka jingpthei jong ki tangki thep umphniang.